Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. Ka shnong Mawtharia wat la da ka dei ka shnong kaba ki bun ki dei ki nongrep. Pynban kane ka shnong ka la ïeh shadien ïa kiwei pat ki shnong ha kaba ïadei bad ka mynsiem ïatrei bad ïarap lang para shnong ne para briew. Haba iwei na ki samla kane ka shnong i Dayatiplang Sohtun i la ïoh ïa ka jingpang coronavirus, ki bor ka tnat ka koit ka khiah ki la phah quarantine ne phah shongkhop ha ïing haduh 18 tylli ki longïing. U Bah Burik Suting u la ïathuh ba ka shnong ba la dep ban peit ïa baroh kine ki 18 tylli ki longïing namar ba kim long mih shuh na ïing ha katei ka por. Hynrei na ka liang ka shnong ym tang ki dkhot ka Executive Committee kiba la trei shitom, hynrei ki paidbah ruh baroh ki la mih ban ïatrei ha kaba la phiah ha ki kynhun kynhun ban pynbiang bam bad kiwei de ki jingdonkam ha kine ki 18 tylli ki longïing. Hadien ba na ka liang jong ngi kum ki nongïalam, ki dkhot jong ka Executive Committee jong ka shnong, te hadien ba ngi la ïa pynïaid, ngi la peit na ka bynta jong ka jingbit jingbiang jong kane ka shnong, te ka la long ka kam kaba khia. Te ngi la ïa shong pyrkhat bad ngi la thaw noh da ka group khnang ba kan long ka jingïarap lem na ka bynta jong ngi kum ki nongïalam shnong. Te da kaba ngi buh noh ïa kine ki group, te ngi buh 10 10 ngut shi group. Te don ka por kaba ki dei naduh 6 baje mynstep, te ki kut kumto shi 9 baje. Te next nangta pat ki la join biang kumta. Te kata hi ka long ka mynsiem kaba pynpaw long ba kata ka jingpynbeit jong ngi long ba baroh ki nongshong shnong ki ai ka jingkyrshan da kaba ki ïatrei ryngkat lem. Kong, ha kata ka por ba ïoh i Dayama ba ïoh jingpang, katno ngut kiba ki doktor ki test ha phi? Ha kata ka por ba mar shu ïoh jingtip ba i Dayama i la leit shatei ban shah test. Te nangto te la wad jingtip sa katno ngut pat kiba ïakynduh i Daya. Te hadien ba ngi la wad jingtip, ngi la ïoh ba na kane ka shnong jong ngi 35 ngut ki la ïakynduh. Te hadien ba la ïakynduh, te ka mut na ka liang jong ka health department, ki doktor ki la wan ban test shane shapoh shnong lyngba ka jingpynbeit jong i doktor Syiem bad BDO. Te bad kumta hi kine ki nongpynïaid jong ka health mo, naduh u director, nangta kumta ter ter ki la wan hangne hapoh shnong jong ngi. Te ki doktor kiba wan test hangne te nga ruh ngam lah re ban kynmaw tip haduh katno ngut ki ïa wan, tang ba ki la ïa wan ïa bun. Ki ïa test baroh kita 35 ngut dei. Ki ïa test baroh 35 ngut. To, nalor kane ka ïing mo, kane ka ïing jong i Daya kiba la shong khop ha ïing. Don sa katno tylli ki ïing ha kata ka por kiba hap shong ïing kiba ka shnong hap peit? Te nalor jong kane ka ïing don sa 18 tylli ki longïing kiba hap shong beit khop namar ba kim long ban mih namar ba la dep shah test. Te ka mut haba la shong khop 18 tylli ki longïing kam dei ka kam ba suk na pdeng jong ngi kum ka shnong. Te wat katta ruh ngi pyrshang kat lah kat ïai ba ngin pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki haduh ban da dep ïa kane ka quarantine. La shim beit ka jingkitkhlieh, ym shuh tang da ka dkhot Executive Committee jong ka shnong, la dei da ki nongshong shnong hi baroh kawei.